Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Ki nong kamay arsyaka ki balatip kum ki rapido, ki bahapo ka syatre jangka Two Wheelers Taxi Riders Association of Meghalaya. Hagakat pratarik unaitung arhajar apuar, kalalet banya kendo yu Commissioner and Secretary jangka tenat transport, ban pensngau bat kerpan, badai ban syak ban ailat ya ki nong kamay rapido, bakin kamay kum baki ju kamay. Tat hadu baka tenat transport, kan wanra daki kendon batamay. Habayok banyak ren batu General Secretary ke TWTA Usamla Krau Kupar Maukon. Ulai tu baka jinglet ya kendo yu Commissioner and Secretary kalong ka basaiso. Hakaba ula pediang ya kate ka shiti jingdawa jong kate ka kenhun. Kate ka kenhun kalabu poru ba kumnu katenat kadai banyo ya ka jubab jongki hapo ka shisngi. Ya nga des sekretari. Dengan kane ka sini minta bagi dekat intong nilayo panuan kendo ya Commissioner Secretary bangin ai kena kesti kijin dawa ki jongi ma ban nisai ki ki bangin nak dawa kena ka kesti ki bangin ada submit je ya jadi kendo ini kalau sesuai nak kalian Commissioner lapun yang tu ban perisai ma ban ai kita ki rules bangin nak kedau jadi nak kalian jongi de nak semua kena de nomor ma iru ila perisai kita perisai kalau ang bay lada apa sih apa jubab ladam jubab bila ada nombor phone yang aru yang sesupun direct ya. Nakaliang kakong Angela rengat kalaong baka jingdawa baningkong jong ketika kenhun kalong bakat baka tenat kampala bansei ya kiteki kendon kalong bean namar kane ka jingle ka bakan san kalong kum ka jingkhang lat ya ki Briew ki baka mai jakpo da ketika kam. Bat kalaong baka tenat kadai bansna ya kiteki kendon da ka jinga menjur lang bat kinong kamai jong kiteki thukthung. Kakong Angela kalaong ru baka ni ka Sorkar kadai ka Khyllew. Kabaju ong ban aikam ya ki Briew hendrei hakapor baki aikam ru kamla satia ban siu tulap ya kinong tre. Lang begini kita nak samla kembiyong la ya wan kendo ni bela ai da ka jingtho nama bonsin dam ai da jingtho Sorkar kam ki ko re ban nei te ningkong kalong ba ni kwa ban pe kita ki rules halor ba ki khang ki ni ban ong ba ki hab dan kam ta ka permit penish ba ki permit rules nama hadu menta ki ni rupa ni rupa pa ba an general ki pa te ki rules nama ba kita ki rules sing shisha habangi shna ya ki rule ade ban ya merjing mut lang ban ngotho kan no ka ka cost ka permit kan sipor kan no ba ki apply mo ban convert ki two wheelers into commercial taxis te kat kimpat la ban sei te ki rules kalong bian ba sendet chukang lat ki Briew ki bakamai jakpo la kanika taxi service bike taxi service te kata ka jingdawa ban kong ba kat kimpat la ban penbiang kini ki ban sya yaki bakin kamai klem da pendik mo te shu pedek te ki rules habaki shna ki ban emerging modlang ba ngiru ngila ong bala da ki ai kita ki permit rules habaki ken ka no ka de ka cost mo yang tak permit kami benda ke barem than kidi ban danang ban ken ba kidi ban yashim jingmut makini nak samla nak su thu kan nu bala sha ban kamai ti sakawai ru mo kani ke Sorkar ka Khyllew ha ka ba ong ka ba persang ki ban aikam ki Briew ndring yo I ba ka ba haba ki aikam ki mla ban siu ha ka ka kanti ni yang hang ni tip hang te ki dan shong ki nong hikai ba ki par yo jing siu san banai ni tip ba ki master rule bon ha ki department ki par yo jing siu banai ti ka Sorkar ka dai ban ai immediately shwa ka order ba ni nang sha shwa ki ban kamai kat ni nang penbiang ni ta ki rules ndai shu pada haba ki penbiang ni ta ki rules kum kita ki jingdawa ki bengi ong kum no ki kenya ta ka buy permit kat no por kin sim ai ta ki permit ki hab long transparent and clear kimla ban sulong kale mo ni kin persang ban pendak ka kam ka ba kila ade ban le shwa ba kin khang sisa kum bakalong menta ti kini ki pat sei ye kanu ban ong ba kila ban kamai mar katangi wan hang ni ban ye kata ba ka e ba kile jing sisa kam don nong rim kalong be an bagi kam don ki rules khang sendet habaya utau aggregator ada dep pledging khang in 2020 yang sisa utau aggregator ada menbo ki rules rajong ko mga onga ba levy a tax kanang bakan don ka welfare fund ki riders nama ki deki citizens of the state mo
yo jubab ti kumki nong chong snong kumki citizens ni dan pakok ban agitate chu menta kini kira adon maka association na jam kini amir kini berkat kini take steps namar ban chu snap tabal asa khang kajing kamai kadai ka matter of life mo kadai ka jakpo tan Briew tingam tharai kin chu snap